Superintendent of Police ke East Khasil District Lamaham dak batinge iki kmie ki pa ki ba pelatnya sha iki khun ki ti ba ñiah iki kali arshaka baha ki surok ba kani ke jing maham ki pulen kalawan hadir melayo I yak we ke video jong khna badang saw don rus nam ke kerta la sapriang stand pha ha given on social media ba shong ha ka bait ka ba penan kam de ki battery ha surok ba national highway Uniu he pulet ulama ham ki kmie ki pa bagila ban shong along haringkan bat ka kuna namar makani ka penken ya ka motor vehicles act ka kanai spa pra kat kum ka korwo khubor no superintendent of police laong klamar tatin ya jingai lat ya kum kani ka kam ka bu ya ka jing shngan jong ukhenna ha ka jing ma bat ka jing penken ru ya ki kendon ba sao jong ka motor vehicles ai ka kandai spa prapukra ulo ong ba ki kenaren kidang duna ka jing sngo tho bat shampang ban penya di kali ki ba yard stand bat kimla ban sngo tho ye ki signal bat ru ya ka lenti yard ulo ong ru ba ka jing ren jong ka bai ka pelong ya ka ban kham duna ka jing shai jong ka jing yo I shai ki we ki driver bat wat ki jing sha ten ra ki ba manu malaru kila ban penmen saujur ong ka kurwa khubor uba vivek ulo ong kumta la kentu ki pai babat ki kmie ki pa jong ki kenaren ba ki kenna ki bahapo khat prasnem kim dei banya kali nenya kali lai lun ha ki surok shushu ulo ong kila manya kali tang hapo ka jingpen jong ki rang ba ha ki jaka ba la ban te la kam kum ki pa ki jakai le kai ni ha ki phalau jong ki jaka sa uba veve gulo ong ki pulet ke shillong traffic police SDP ken shimkhya ya kum kini ki jingne bat ki kmie ki pa ken ngat ha ka jingpen shitom kat kum ka section shispa khnap khandai I jong motor vehicles act amended 2000 khat khandai ringkat ka jingisha set patong kabala ban penjalan hadu license bat ringkat ka kuna ka ba 800 tingka